Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Looms Hopo near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net footage. Ordar mapi. Minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Ringkat ke jingbo renti ye ki kendon jong ke COVID-19 ki hemmen para bat sengkur shela menta ka sengi ka hnyo tere ke benai nailar arajar arpuai kala penlong ye ke jingken mau dap shisnam ke jing klatno jong iba HS shela da ka ba penlong ye ke jinglej bo sentio ho ulum jingtep jong i hawa kedaj laikor Uba Shela ubala julong Deputy Speaker Menteri Ketenat Food and Civil Supplies but Chief Executive Member ke KHADC ula khlakno ha ka hanyotre ku benai nailar menshim snam ha Supercare Hospital Shillong Hindi tayo. Ilang mo nga. Ito pang sandali. Jalayawan lang hakin ni kasi lam takjing buram ye jalaw dong para lami mat. Banyalam yangi ya kaftin ublay. Banyanang bankip ba ya kaftin ublay ya kaan ke ublay. Buat bolong unong ya lamri. Tentang jalawan hani ban hendak dia kena ka jengkap senam di rumah kasi ba nyaw tari flat ba nyaw tari ru kasi kha ba khai tinggal wan lang ni kris para ni banada dekat lang ban pendak de geding duai oh ka ini ba ini ba por try kan ini gasan ke jumi nabi baru sipara tu sela ni don akan ni kapor penden borom para jini boleh kimna ya depan di depan di lalai di depan di depan di babon akan ngapor ngayeng kumnuelam jom sengkor salah kalau ngebangim lah ban kulit akannya trik jom benai akos jom stem aradar arto mengilado jai madeng ni mengi fat lah dimula klat dengan negara kendau percaya pat kum ubriu ulong ubriu uba kit bat yalam ya kesengkur jongi ulong ngam nong bendenti yangi barakapor ke jong ula lumna lang yangi khamtam haga jingalang ke belelong hamau klang buktem arga khatra lembah jong bingilala ban imbiang ya kan ikasengkor jongi te hakan ni kapor ngimla ban tet ikimati jong madeng kebulalik cha mad jong blai ukhem mai phat ukhem man hai sho madal yang ni kum kasengkor kalong ke basngu sarong yang ni ba umadeng ubala te sibon ikam nagbanta gari bagajai bring ndai tan ngamta ka kor jongi ndai ula long uba kecim betah kebun ke bentah nak ke bentah ka im gayap nak ke bentah ka bahaga miat jong gabri new trip jongi tekwa penparu ka jisngo ka jongi na bentah ka sengkur shla mama terkhat lam khmat bentah ka sengkur shla ni penparu ka jisngo ka jongi ya kasur jong upai ba kibala ban penparu ya ta ka jing et ka jisngo buram ka jongi nam ta hinan jongi badeng kidan shibon ki baet ki ba sngu ia ji badeng ki ba kwa bandan lang hakani ka por ki la phone ki la ai ki message ndre mar ka jinglong jingman ha ka kamne ki mla ban poi ti ndre ni penpau ka jik sngu ya ki ru khuble shibon ki jing duai ki jongfi yangi lengbau ni snem batla kershani ni ki jing duai ba ka jing do no ka jingi ya u men u jungi bolong kum upaya jong ka yeng Beri kelakan mau yang ni kijing duai ti nakayeng imei ipha ka jing ai khuble fi baro kadau ka bangi don hang ni kamdei bangi ong ba ibadeng idang don hang ni kum ki banget nitip ba ibadeng ila sangkhat bat utrai bat ka dukhot bible ka ba ijus ngau tanat ba
kadai to live is Christ and to die is gain. Ban im kolong ukris, ban yap kolong kajing mentoy. But ning ndrei ka bangiwan han ni kolong bakum kibriu kata kajing sngo iet kajongi ni kwa ban penpau ngim hun bangin chus ban chus bu tang ha ka do anot ni kwa ban le i na ta kadaw ni sawan hang ni ndrei ni tips kem bang ngin sia syam yang bat i haki kejat ki jong utrai Kado dari kapor na liang jongi kum ka sengkor wat di madeng imron chu sala jong ka perthei ba un kurku ko do yang i ba ngina biang bangin im mat ngila ban pendep yaki ai ki bau la pen ilen pi yang i ki kam ko bahajung kan ni kentin ku blei sejarah